Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki po Shilum kila Sdang ban Treikam marchu kemdum kabneng namar kila penkre ban Sdang od ya ka Khyndew kabadon marsenda bat ka Skul Gorkha Hajan 101 area upper Shilum. Kini ki po Shilum ki baladon lupa hajrong surok kabarim kila Sdang ban penkre ban lum ya ki Maurya. Kini ki po Shilum ne ki JCB ki don kumba artli kila Sdang lum ya ki Maurya bala debbo hasurok barim namar hakapor khatway baje menmiet kin Sdang ban od ya ka Khyndew ban penyeringkat bat ka surak na laimer sha 101 area watla ka jing od ya ulum kan Sdang Treikam na do khatway baje menmiet hindrai ki kali ki bakiu bat hiar kila duna bha kat kum ka jing pen bana ban do ka khatway baje menmiet andala Sdang ban od ya ka Khyndew ki kali ki haban yat no na lat kor pom lakrai bat poi shasan mer na kalyang ka company ka pentrei kalashna surok Khyndew ka bathamai ka badan haneng ka surok ka barim kani ka surok ka baot menta na jan Skul Gorkha kade ka bawan na saumer ter harum ka jakade so halaimer bat poi bet cha 101 area